The Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP East Jaintia Hills Circle had submitted a memorandum to the Member Secretary of the Meghalaya State Pollution Control Board opposing the upcoming public hearing for Messrs Megatop Cement Private Limited on the 18th of October 2024. The FKJGP argued that the establishment of another cement plant in Wayajar Narpo East Jaintia Hills would exacerbate air pollution in the area, negatively impacting the health of residents, similar to the effects caused by existing cement plants in the region. Mentagasni nagaliang jungi kum ka sang FKJGP East Jaintia Hills District Unit ngiwan banya kendu ya member secretary haga jungi day bat kane ka chingtmu jang kawai ka company ka Megatop Cement Private Limited nagbenta ban pelong ya ka public hearing haga ne ka khatratrik jong ne banai hang te hapo Wayajar Narpo te nagliang jungi ka sangi dap de jing sokia haga jungi de bat ka jingwan kini ki karkhana dau bilat bala bun belai ba haga ne ka jaka haga ne ka than po district jongi bat ni iba ke jingwan tu jongki kalong ke babu iga jingma halanda namar ba yo i bakal kala jeklia bat kibru kum kidang song snong ha ne ka than iya kendu ya ki jing hakal yang ki umbam ki umdi na ka jing don jong ni karkhana ka balong ka jing penjat ka bakrau ha bangi phai saka kawai na kilat ka ba kinong song snong jong ka than ko district iju itrai ha ka jing dei bat udau yong yo i ba ka NGT kala singphia na ka benta ban khang udau yong ka balong kemat ka bakta ka jakpo jong kibru jong ka district hi bat jong ka than hi jong ka state hi bro ka wei handrei sngop sipat ba ka sarkar ya kini ki karkhana do bilat ka penslur na ka por bat kene ka jing penslur ka jong ka kalong ka badan ka egre chalendat bangi tharai sniu ru ba kadai ka jing selajong ki politicians haba kini ki karkhana dau bilat ki bawantut sepo ka district ka jongi hakitan ilka napo nisngaw ban ong managalian juga sang ni persya juri kan ya bat ni khmilen tiru ba ki paj ba nong songnong jong katan ilka napo kin kendet benreu no ban yesim bentan benta ban persya hagane ka khat pratrik hagane ka sing public hearing khnang ba kajing persya jong kisang bahalang kan ye rengkat bat upai ba khnang ba kan long ka bajok ia ka baladap nio i ba ki karkhana kala dan ta hadu pratli si than jongi balang existing mo la adap seng lepa hanrei nila ban ong ba kane ka Megatop ka bamanta ni nge skam ba kirang ba snong ru ki he snong jong ka than rengkat bat ki pai ba kin sngaw khie kan ne namar ba lada kumni ailat kan bu jingma ya ka than bat ya ka state ibro ko we am kene ka dei ka mo kumala penbena da ka MSPCB bahkan don ka hearing te ngingi kum ka sang isngau khie ka ne ni penpau ka jing persya bat ngi kendu member secretary bat ngi skam ru hoat kin sedan ki bakarsan kin sedan ki persya hari ngi kum ka sang ngi penpau ka jing sngaw persya namar ka kan bu ka jing ta ka memoriang ka haba tanggi ne bala dan leparu ngila i lepai ka jingjot te ngingai skam kuma ong menne ba nginding da gawai kasur khnang ba ka jing pasya kalong ka bajok bat ngi khmi lenti ba ki nong elam snong ki nong elam elaka bat ki pai ba jong ka than ki basngau khie gane kin mi shakmat bat pasya khnang ba kata ka hearing kan nom ye shakmat bat kumangila tho so members tadi bat nagaliang jong office ka chimkhia ban pendam no gane hearing khnang ba kathan jongi kandam jot klai kumala jot hagane ki por tungi hoi ni yo i sekilat pathai kubor kala don kisang ki persya kum ka KSU kibai ru kisang bat mentang yo i ba kene ka jing persya kam ni la ban ong ka dei ka sur jong upai ba namar ba ni kum kisang ru ni ngap i ka sur jong upai ba bat ni khmi lenti ba kene jing persya kalong ka ba seso namar ki babun kisang ru kan pau ni sokia halor bene ka banta ni
kum kasang FKGGP ngi petpau ge persya hoi la kamla banlong ke bajok hadai tang bangin peti syaka berthai bangi don ke jus ngau kia kata ka syong ha kinong syong gi bubun namar ka mo ngi emah ka demokrasi haga ris sapai ba bat la da kipai ba kim ya teli kena liang kasang ngi don tang ka banong ba kipai ba sisen kasi lada kim kendit menreu no kin sai kendu ya ki jing ha namar ke meriang kedai ke kemi mo ke jongi ke bangi syong isa ke bangi dai ban sumar lep nya ke meriang om ban su penjat kai ya barok ki badan namar ba ka jing klong ya umau shun lene ke jing sangi kharkhana do bilot ka phare hadu kata-kata namar ke penjat nadu na trai nadu ki klau hadu ki mau kalau long pumba say kisner jong gamay mariang te kan ne kalong kajing masisya ni nagliang asan ngis ngotang kata